Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rasa pi da ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Kakunhun jong ka Meghalaya Democratic Alliance kapalong kakunhun sunrap ka babat yo lakam sanchar ha ka jala Meghalaya shen kat sa shong ya ka review meeting ban yathir yatai sani halor ka jingsha rem jong ukurtong monlang bala pnieng da ka United Democratic Party u Dr. Jemino Mautho ha ka election sha ka yung dorbar thawain Lok Sabha badang shudep long shen u Dr. Jemino Mautho u balong ru u General Secretary jong ka United Democratic Party ka balong ka kunhun ka bakershan ya ka sorkar MDA balayalam da ka National People's Party ha ka jinga kren bat kilat pathai kubor ha ka arpu pratrik u jemmang arjar khat kandai ha Shillong Press Club ulayathu bahagani ka review meeting ka MDA kan sati bnia ya ki Dautan Rai halor ka jingsha rem jong u ha ka election Lok Sabha na Shillong Parliamentary Constituency wat la ka kunhun MDA kadai ka babat yo lakam sanshar ha ka jela namarla da bishare ka jingyo vote jong ukurtong ka seng Congress uma Vincent H Pala ha usnem arjar khat khandai kalong tang 0.0% ha usnem arjar khat saw ka her sha ka laipulai 0.0% katba ha ka election jong uni usnem arjar khat khandai ka jingyo vote kala kiu sendet sha ka sanpulai percent ni komning shop naso bali ban ai kuble ya ki patpa nong shong baro ki voters baro ki not have vote jong kani ka Shillong parliamentary seat ka bakan thuk ya ki lai country to ni constituency ki badon ha kani gari khasi jantia ki bla ai ya ka jingkershan la ka yang ka jongki ya nga kumu kertong ya monlang jong ke MDA bat ki bla ya shimbanta ha kani ka MP election ka bla lenno ki mat ha kani ka kanti bomta ngi iba na kini ki jingelang patpa ka kham long ka ba kham shongshit dengan semua beriban ai kumle ye ki patba akan digari khasi jantia jungi berkowe nomor 2 kila kham semua thu aku baide bat ka national politics aku baide bat ki national issues baro ni don ke jing semua diaw khandiam but ngem sim poi perkhat ba ka result kan long akan digaru ko nomor nakalian ke jungi abang ilet ban campaign keleng warla ipor ilong ibalengkot ibatwit handuk kata-kata ni opor tang kumashi banai bandit ban campaign tenre ni soba kani ka jingi penbet lang jong ki parti riulo banyadon agaju kalama agaju keseng kani hi kalapan pau ba kini ki nongelam bi jongi kila snap ya ka jing angnut jong patpa salansar hakani ka bi si jantia ki bla perta naga por sagapor haka baide bat ka jingetli jongi kumki parti riulong de kalong ka ba sultanan hadu kata-kata bat kalong ru ka ba kemen hadu kata-kata yangi kum ka judgment riu abang i ba kini ki sautli ka parti riulong kila ya teli lang melon haka wei ka lama ban bendi tang uwe candidate bani kun haka baide bat kani ka MP election bat nganget ru bakani hi kadai ka jing amnut jong upat ba salonsar belak milen tim ha bandon kata ka jingit li hakan ka judgment rio ka jongi bat hakan ka jela ka jongi in re songsi ban bang i ya ka result bakal long kumtu nakaliang ka jongi ngim sim poi perkhat ba congress untam bigi adu silap sampu ar hajar tinga sukwa ban bensyai pada haka baide bat ka ka bang i nakaliang ka jongi haka baide bakal ka MP election nang soba hoi warna dangi la syarem nakalian jongi andre habang apet yang kani ka vote dan ka vote share ka bangila yo nakalian jongi kumki regional parties ka vote share kala kio handu kata-kata dadangi pai siki election ki bala letno nakamau ka MP election arajar khatsau ka vote share tang jong ka UDP ka long tang khat nyo percent tang kendiam 17.1 dan 17.2 tenre dalangi pet ya ka vote ke bangiyo nanta kani ka arlak ripnyo hajar tam kalakio shado kalai pusau persen kamud kadon ka quantum jump haka baide bat kani ka vote ke bangiyo haka ni ka kenti ke bamenta hadu lai pusau persen tinga syukwa ban bensyaya pi kani ka por bagi pat baru kin syai namar ba hakini ki kendiat
hakini ki kendian por ke bangi yo menyalap election ngim sim yo manlet seki kendong ki construct jong ki constituency bopier kamde ke besuk lai pundri tu ki constituency hendrai ke basu tengah pada kalomba nakalyam tumi kumpi MDA partners baru kinong elam jong kini ki political parties ke bagi don lang ke MDA nila ya treshito nama la people ketuka rally ke balong hamadan pulo mo 4 julong rally larang ya keren ke bagi MP election 4 kami bagi don kum gitu ki rally ke bagi but har tu rally lawan malaysia bentar lagi minister ki MLA rengkat buat chief minister rengkat buat speaker jongi dia ki lawan sim bentar nak keleng but haki jingelang ki bapir bagi pelong ki constituency bapir ru nai ya ki treshito nakaliam jong kini ki nongelam mo nakini ki nongelam ki jongi nakini ki south league party rengkat independent MLA dia kacing keno let's say mo ba nakaliam ke jongi ngim sim treshito ba nakaliam jong ke MDA ngim sim treshito ba kadon kata kacing shet kala ba kenta tuter nasoba kami kalong ke babakla ban ngamkwa ban kedau yang noru ngamkwa ban bunur yang noru oh ya ke politics nama ke politics dia ke belum kompleksi tapi jing elak election dia la bandan let's say way anmut ne hantai let's say kibadan ke jing jan syaka way pat ke parti mo dia nilai kum kecat menrio mo kibadan ke tak ke jing jan ke jing dai imla mat ni hang ni hantai dia nimdan dia ban control persya yaki dia ne nakaliam jong kini ki nongelam nakini ki south league party nilai ya treshito namar ngai bat nasaki hakini ki jingelang ki babon ki bangi pelong ki constituency boper nila persyang bania donlang hakini ki jingelang buat upat baru usaki ya kata dia ndai ke jingkenok ban omba kadon ka jingbam tre shitom nakaliang jumi kalong ke babaklah tu kata